Hadian bagi video jong wei ubar jela ubala ai kertingin jong kumu vikide kila sapriang masisia napo kiran san internet lani social media hak baula kran kintin penjab burom berkintin klem akor persya ya kajab benri neutram berkumjuru ya ki menteri jong surkar Meghalaya kini kiting kran ki jong uni vikide kila wanra ya kajing penbitar kebakata-kata ya ki pedban susnong jong ka Meghalaya Kabala ban lam shakajinya pherja ban rio bat ban thudru yok suk san hangni hajala ha kabai ti bet kani ba Jones GTL lamre ula pan her city byang shu Director General of Police Meghalaya ha kaba ula pan pa ba di ban camp no mardor dia une uvikide ashwa ban mi kanono kachin klumar ade na bon ya kan kishti kaba ba lamre ula pha shu DGP Meghalaya ula pha kopir kumju shapo additional DGP Meghalaya show IGP Meghalaya show additional IGP Meghalaya but kumjuru show SP joka East Hills District lingba kan kishti jingba Jones lamare lalaba ya ka e jahar persha yo vikide adab ai nadu mencham snam ka khandriu tarik ursau arjar arpo Henry kabasnu phala kalong ba tat hadu kan khlemat bamta kipulen kimpatshim lalap sai lane kem satya yaw new parchala ha kabe debat kani ke chupin history jong ba Jones lamre ban kankanma kipulet baki debat kem no klo yaw new parchala vikide ba Jones lamre ula paru dak video recording ha kaba ngira banya khmi lang angne menta Hagani ko por nga kwa ban kren ki katto katni ki jingja ki balaja ki snem baladep badru mentaw snem bat kata galong halor ka jing penmi ya kini ki message lani kini ki statement lani ki jing kren persya ya ki jaj benriu ki jungi khamtam ru hagabe dei ka jing kren persya ya ki jaj benriu ka jing kren persya ya ki nong mi khmat ka jing kren persya ya ki nong yalam sing bhalang bat ka jing kentho bat ka jing kren persya ki katto katni ki riu ki don burom ki badan apo ke jela ke jungi ti nakapor sya kapor mencem snem bat mataw snem ru ngalai i ba ha ki video ki ba sapriang ke link ke social media ha kabaya dei bat ka jing kren persya kini ki ba ngalanyo kerteng menta da uni ubriu uba nitip kerteng kumuni wiki de uba la kren persya ya ka jaj penriu bara kren tam uba la kren syaba palat keba bun ki beri ke bayi osngo gini ke kren ke jung u ke da dombat ki da sngu ing namar ba ke jing kentho ke jung u kala long palat liam ula kren persya ya ki babun ki patba batru ya ke jaj benriu ke jongi ha ki babun ki benta da gini ke jing penmi ke jung u gini ki video ki ba la long viral hado kata-kata ha ke ba ula kren tambat ula kren persya ya ki babun bat kalakta ru i ki snow jong ki paiba kam tam le jong ki briu ki basa agni ka jela ka jongi ula kerentam ngam da don kam than bangan da jer ya no kerentam hendrei ki briu ki belai i gitu ki video ki jong u ki yo i bat ki tip ya no kren bat ya no uthau te kalong ke ba mskutenat da kalian ki jongi ki basa apo Meghalaya ngin sya kentho ha kene kerukom kumba kentho nu briu ti nakaliang ke jonga ha bat iperlok iwe ha ka khat khandai tarik jong ubenai bishipo men ship snap arajar arpo ngila file legni ka first investigation report ka FIR hapo SP office bat yegni ka FIR ke jongi la forward la ne la pha shupo Sardar police station ban register yegni ka FIR ke bangi la file persya ya unu ubriu ka khat khandai tarik ubenai bishipo arajar arpo bat la pengat kendon yu haki bobon kita ki section la negi kendon kat kum ka an namar ba ka ban yahap bat kata ka jingle bat ka jing kren persya jong u ya ka jat penriu ka jungi tenga syukwa ru bangan ong hagane ka por ba dang mentah ki sngi mentah ki tayo ru ngelai i bau new ju hi ubriu ula sedang biang ban penmi ki video ki jong u ba kren persya ya ki nong yalam batu bakren persya iki sing bahalang bakren persya iki pajba bat kumwe neki nong shong shong jong ni gejela bat we ru u ba sngokhya halor gani ka kam nyemban sia bangan kren i halor gani ka benta
But kumba nga la yuthu ipi ba ngila de file gini ka FIR na du mencem snemus ne marajar arpo. Te na kaliang jong ka Lumding Juri Police Station ru kala ngilai i ba ki pulit ang tu kala register FIR yu nu brio halor ke jingkren persya jong u ya ki paiba batru la pengat kendon yu ha ki bobun ki kendon ki baya hap bat ka IPC. Te ha ko bay day berkene nak kaliang kejongai ngila pen submit la nila ai kita ki evidence ban pen pau ban pen i bau nu brio la kren si shai gini ki jingkren to met ki jong u persya ya ki paiba. Te ha ko bay day berkene te ngila ya up entah la shisnem duna la jandon shisnem ngila ya up ba ka sarkar lani kane ka department pulit kan le ai ha ka bay day bat kane ka jingle chung nu brio Henry haduk menta hadin bingila dep submit gitu ki evidence hadin bingila dep ai ke FIR ngam yo sngo ba kandon kanu ka kandon kanu ke jimpetip singi ki paiba batru singi ki file gini ke FIR persya gini yo nu brio begintip ba kala jakum nu ke kes te nakaliang kejonga menta ngamban se hadin ba myo ikata respons myo ikata jintip nakaliang jugi pulit ngam bansi bangan tho no sha u DGP u Director General of Police pada jong ke Meghalaya u R Chandra Nathan IPS bantip ke ke ba katanat pulit kala le ha ka be dei bat ka FIR ke ba ngila file mencem snem bat hang ni kan chu yethu ipi ka FIR number ka dei arspa sanpupra Shipau jong snem arjar arpau te la register gini ke case ha kata ka FIR number ke badai gumta te nakaliang kejonga ngalapha gini ke sithi menta ban tip syai ba ka department pulit lani police department kala le ayu halor ka to ka FIR ke ba ngila file nomor ba haduk menta ngi claim yo sngowi kata ka report lani ke jing petip syengi ki ba file FIR kumbang ngalaong ba kila yai bat kila le kumno halor kani ka kes te ha ka bayde bekene ngalalik kenduk ru yo home minister u lakamen rumbui ban tip na u ya ke ke ba ka police department le ni ka home department jo ka sarkar Meghalaya kalale halor ka to Henry mla ban tip ke ka beja te nakaliang ka jonga ngamban si bangan tho biang ni ka complain sha u DGP halor ka jing bamle jo ka tanat pulit ha ka bay day bat ke FIR ka bangi file te ye kene ngala address ru sha u ba nongplu IPS additional DGP nata ba JK Yangrai MPS nata shu SP jong ka East Khasi District ngala pha copy shaki bat ru ngala pha copy sha o pasi IPS IGP ban pentip iki bat khnang bangen yo ikata ka reply le ni ikata juba baga be dei ba kani ka FIR te nakaliang ka jonga ngala tho ro gani sithi ba haba ki wei ki pulit le ni ki police department ki ba dei jong ki wei ki jella haba ki lab haba ki shem haba ki bat ba ki tip ba don menu bakran persya ke jai penrio klem pep bat klem sange le ni klem pentut kila le ke badai ban kem lani ban wan lam gitu ki beri keren persya ke jat pendrio sya ki jelah ki baki don hente ka jelah me khalia ke jungi ngamla ban tip ba belai ka slam hadu kane ngalai i bakala ai gitu lookout notice you ni beri ru Henry hadu mentangi mi i bakan don kita ka arrest lani kita ke jing pinshitom lani ke jing kem lani ke jing toket ya uni beri uba keren persya ke jat pendrio ti halor kani ngashkwa bangan pentip syepi ki paiba ba nakaliang kejungi hadir dengan la file gitu ke FIR nga claim syong thaj la yabut tin hi la submit ki evidence ki badan lemba ki video ki badan hapo ki YouTube channel nang ta ki don ki link ki beper ngala pha kenang ba kin le halor kani hente kumbang ngalong ipi ba haduk mentang empat tip ki la le ayu na kene ka department pulit te kumta mbansi ban phai gini ke jing ujor le ni gini ka complain sha u DGP jong ka Meghalaya khnang bakin sim khia ya kane ka kam ka badai na ka benta ka
hok bat na kementa ka im kasa jong kejat bendriu te ban se marngi ya i ye kejat bendriu jong ngim kwa ki briu ki wei ki briu kin kan tho bat kin keren persyai ka te kum ta ban se ban le gani bat kerben ba ka department home affairs le ni kampo yeng juga sarkar Meghalaya baru ke police department kan le ye lor kani lada kam le ye lor kani te ban se ban le de ki wei pe de ki lenti de ki wei pe de ki kam khnang ba yo ya kata ke justice le ni kita ka hok kumbadai bengidi ban yo namar ba ki bekeren ni kejat bendriu ki bekeren tam ki kejat bendriu jongnu kani ka wan rai kita ka communal tension ka wan rai kita ka jing bam yusu thu jumut bat le se ladang amla ban wan yalam mi ki brio ki bekeren to met ki kejat bendriu ban kem ki le ni bentok kit kabut ba yo le se kan jaga ke ba khams ni hadian ban ngam kwa e kata te kumta sudai ban ong ya ka sarkar ba ka police department bahkan le bahkan penkeloy ya kini ka kam tangkat tahi kumle